Boleh bro, saya simpat kemir usuk kemen ni baro kiba kerjaan bahaya kini kai YouTube channel jonga badeng dok tudong. Bat tiba persyak bahaya kini kai YouTube channel jonga badeng dok tudong. Di mentah kemir kejing puli kadi naka kitab isiem mo nakal nong ke bapra. Nakal nong bapra kadekot ke banangkong hadu ke ba ndru pundriu. Di mentah shua bagan puli na kitab isiem mo nakal nong bapra di ngan ong ipi baro mo onsu pasat jungmut namar ba haka jingle ka jingkam ko jongi ban ya ke ke ba ngi ngim simlatip andre ke sulong be tanga jing persya ani ngi simlawan benya naladi ban ngi sunget ba ong monor mono te kam don jungmut namar rada ngi ngim don hi ka jing skam naladi ban ngi sunget yano tang bala ong ita kamut pilaya pur khana Handre naladi phim don jing tip ei te kamlong ka ba de banda wat banya naladi de banda le naladi de banda puli naladi kenang ba phim dup sungu thu Handre manta lada yaka ei ka ba pishu sungu sha balang ni sungu sha niam sungu shit niam sungu shit balang Handre kam don jingmun Namar bar khot kitu ki an bathau buri baro kitu ki an balang ha Bible klam thora Bible bad ye ka ek bala thok Bible pat umdan bale ra hang ni te deina ta kadaw khnang ba phindup ya tip khnang ba phindup ya sngu thu ti phide banda pulian ladi ti manta kamut ngan sedang no mo naka jing pulian naka kitab kisiem nakal nong bapra lawan ra e kasenduk jutang hapo temple kamut kani kadika ka jingtho mo syapang usim Solomon Teo Solomon ulalum lang ya kitamen kisan ya kirang ba akur bat ya kiri ukmat jong ki yingkur baro si pa Israel ban ya kendu kroi ban bat ha Jerusalem kenang ban yo wanra no ek senduk jutang utrai na Sion kanong ba udebin baro kirang ba Israel kilai kendu lang yo siem Solomon ha ka jing le niam ha ubnai ethanim ubnai bahnyo kumta kitamen kisan baro kilai wan bat kilangdo kilaba ya kesenduk kilawan ba ya kesenduk utrai ya ka ying jan jing ye kendu bat ya ki kiu ki pliang bakhoj baro ki baradon ha ying jan ki lengdo bat ki lebi kilawan ra ya ki usim Solomon bat ki pa Israel baro kilai don lang baro akhmat kasenduk kila kenya sikat dei ba kilang bron bat ki masi hadu ba omla nyau ne khenchu Tie kilang do kilaiwan ba ya ka senduk jutang utrai sya jaka bakentang tam hapo jaka kentang hapo kitab niang jong ki kerubim kila piar yela kitab niang halor jaka syong hala jaka jong ka senduk kila tap nalor ya ka senduk ban kiding ba ki bajrong hadu kata ba ya ki tedu jongki la ban yui na kajaka kentang ka basyakmat kajaka kentang tam basyapo handrei na syabar te amla ban yui kidang don hangta hadu kani kesngi amdon ei ha kesenduk handrei tang kilang keniap mau arteli ki ba Moses ulabu hangta Bila sengutu akataka senduk jutang kidon ayu. Amdoni hangta kidon tang arteli. Kimau mo kiba Moses ubu. Amdoni haka senduk handrei tang kilang keniap mau arteli kiba Moses ulabu hangta. Halor lum horep kajaka ha kaba utrai ulaite jutang bat upa Israel menba
kilami nari Egypt. Anda kilang do kilami na kajaka bakut ula pendap ya kayeng utrai. Hadu bakilang do kim semala asu ban sakri nakada uta ulo naba kaburam jong utrai kala pendap biya kayeng utrai. Sngautik kumba kade jalam karyamo kajing he ulo bot jeng dum ulo mo. Hadu bamla asu ban sakri mo. Sngap hang ni. Nadu kaba shipo mo na katukot bispo. Anda kilang do kilami na kajaka bakut ula pendap ya kayeng utrai. Hadu bakilang do kim semlala shu ban sakri ya hadu bakilang do kim semlala shu ban sakri nakada uta naba kaburam jong utrai kala pendap ya kayeng utrai. Hangta Solomon ula ong ha utrai ula bu ya kasngi hasahit beneng Henry ula ong ba unsyong ha ula barben ngalatei na kabenta jong me kayeng sat yeng sunon kayeng na kabenta jong me bansyong sa junom Solomon ula keren ya upaj ba nangta Solomon ula phai bat blakarku ya upaj ba Israel baro ubayalang bat uta upaj Israel baro ula shuyeng ti ula ong long balakarku utrai ublei ki Israel ubala pendep da kakti la jong ya kata kaba ula kular da la sentur ha uda bit ukpa jonga menba uong nadu kasngi bangala sei ya kipa Israel jonga na Egypt ngam siam lajit kasnong bantei kayeng hapedeng kijaj Israel ba ka kerteng jonga kandup don hangta Henry ngalajit penban yu udebit ban sensyar halor upa Israel jonga kalalong kajing angnut udebit ukpa jonga bantei kayeng ha kerteng utrai ublei ki Israel Henry utrai ula ong ha udebit ukpa jonga kadonut jongpi kakwa bantei kayeng na kabanta kerteng jonga ban kalong kababha bapidon kum kata kajing mut penban pin omtei ya kata kayeng na kabanta kerteng jonga menta utrai ula pendep ya la kajing kular ba ula ai naba ngalami bujeli ha kajaka udebit ukpa jonga ban asyong halor kakhet Israel kumba utrai ula kular ban ngalatei ya kata kayeng na kabanta kakerteng utrai ublei ki Israel ngala penbiang hangta kajaka na kabanta kasenduk ha kaba don kajutang kaba utrai ula yate bat ki kpatemen jongi menba ula sei yaki nari Egypt Solomon uduai na kabentai yala dia. Nang tahu Solomon ula yang hakmat keduan utrai. Haba udon lang upa Israel baro. Bat ula piar yala kikti sebeneng. Ula ong atrai ublei ki Israel. Don blei ubakum mame. Habeneng salor bat hakendeu sepo. Ubayete jutang bat uba penpau kajing iit. Kabas kem ya lak sekri kibayat hakmat jongme da kadonut jongki baro ba mame ubabat ya la kejuban ba mela penpau hau sekri jongme udebet ukpa jonga da sisa mela keren dalak sentur bat da kakti jongme mela pendap mentaka sengi namar kata ko trai ko blei ki Israel tobat jala ki jingkular ba mela ai hu sekri jong me udabet ukpa jonga haba mela ong pin du ubriu uban syong hakmat jonga halor ka khet Israel tang lada ki kun jong pi ki pikir ban imbaha ban yaj hakmat jonga kumba mapi pila yaj hakmat jonga manta namar kata ablei ki Israel to penskam ya kaktien jong me kaba mela keren hau sakri jong me udabet ukpa jonga Henry hatu
ublei unsyong da sisa ha ka perthei hakmi ka beneng bat ka beneng bahakli tam kimla ban kan thup yeme kan no lei sa ka yeng ka bakum kani bangatei bangalatei lajar kata tos ngausen ya ka jing duai usakri jong me bat ya ka jing kerpan jong u atrai ko blei jonga tu sya skore ki jing ang ban ki jing duai usakri jong me manta ka sngi kumta ki khmat jong me kin du pej bat miet bat sngi ya ka ni ka yeng ka jaka ba me la ong ka kerteng jonga kan don hangta bat mendup sya skore ki jing duai ba usakri jong me uterwai kani ka jaka usolomon uduai na ka banta upaj ba to sngat ik jing kerpat usakri jong me ban jong ki brieu jong me ki Israel haba ki duai hakani ki jaka to sngat mami na ka jaka syong jong me habeneng bat haba me sngat to ma lada ubrieu ulie palat yala upara marjan bat udei ban smai nangta uwan ban smai khmat jong me hakani ka yeng to sngat mami na beneng to le bat to bisar ya ki sikri jong me to penrem ya ubale parat da ka ba penkit ya ka akor sniu jong u halor ka khli jong u ya ubale hok to penksan da ka ba ai bainong ya u katkum ka jingle hok jong u haba ki pa Israel jong me ki sya job ha kinong syun namar ba ki kilale pop persya ye me lada ki phai byang same ki phlai ka kerteng jong me ki duai bat ki kerpat ye me hakani ka yeng to sya skor ma me na beneng to ma ya ka pop jong ki pa Israel jong me bat to yelam byang ye ki syakari ba mela ai hakik pa jong ki haba ya ka beneng lakhang ban omdon slam namar ba ki lale pop persya ye me lada ki duai hakani ka jaka ki phlai kerteng jong me bat ki phai na ka pop jong ki haba mela sempat iki to sngap mami na beneng bat to map yela ya ka pop ki sakri jong me ki pa Israel jong me bat to hikai ya ki atat ya kalenti babha ba ki dei ban ya nang ta sapha ya uslap ha kari ju bamela ai banta ya upa jong me lada don ka nem sniu ha kari lada don ka khlam ne ka jing yap yong ne ka jing sop thu ne upuj suwa ne kinyang thap bali lada ki nongsyun jongki ki kerkut yaki hakano kano ka sinong jongki lada ja kano ka jing yap them ne kano ka jat jing pang haba unu ubriu ne ki pa Israel baro ki duai bat ki kerpat hakano ka rukom da ka ba sngup kendu yala ka jing jenjar kadu nu bat da ka ba kanir ya yala kikti sya kane ka yeng mame na ka jaka syong jong me habeneng to snap batu ma to le batu ai ha uwei pa uwei kumba me ithu ya ka do not jong u khatkum kirukom im jong u na ba tang ma me marwei uba ithu ya ki do not jong ki khon benriu baro hakani ka rukom kindup septieng ye me kat ba kidang im hakari ba mela ai hakik pa jongi kiwei pat ki jing kerpat ya unong wei nong aru ubom dei na ki brieu jong me ki Israel haba uwan na kari ba jingai na ka banta ka kerteng jong me namar kin sa yo sngew ya kerteng ba khrau jong me ya ka kti ba khlain bor jong me bat ya sangti jong me ka ba kenir haba uwan ban duai hakani ka yeng to snap na ka jaka syong jong me habeneng batuli ya kata ba unong wei ukhot kerpat na me kumta ki jat benriu jong parthei kin ithu ye me bat kin tieng burom ye me kumbalong ki briu jong me ki Israel bat kumta kin tip baya kani ka yeng ba mela la tei la khot da ka kerteng jong me lada ki pa jong me ki lette jutang ki let lada ki pa jong me ki let ye le thma yo nuk syun hakano krukom ba men pha ye ki bat ki duai hau trai
syakani ka nongba bamela jet bat ka yeng bangalatei na ka banta kerteng jongme to sngap mami na beneng ya kecing duai bat kecing kerpat jongki bat to ya da ya ka hok jongki lada ki le pop persya eme na ba om don brio ubom le pop bat me bitar yaki bat me ai artat yaki hau nong shun kumta ki sharing koidi hakiri kinong shun ka bajengai nejan penban lada ki sngo kendu mensiem hakata kari ba ki sharing koidi ki babe kala bat ki kerpat yemi hakari jongki nongkem jongki da ka baong ngila le pop ban ngila le dakat da ka bayat kan riang la da ki kala ka bamut da ka do nut jongki baro hakari jong kita ki nongshun ki bala ring koidi ki bat ki duai hame da ka ba phai shala kari ka ba mela ai haki pa jongki sha ka nongba ba mela jet bat sha ka yeng banga la teina ka banta ka kerteng jongme to sngap na ka jaka shong jongme habeneng ia ka jing duai bat ka jing kerpat jongki bat to ai ba ka hok jongki kan job tomat iki brio jongme ki bala le pop persya yeme bat ia ki jing le palat ki ba mela le persya bat ia ki jing le palat ki ba kila le persya yeme to ai ka do nut masngausen ei hakitu ki baring koidi yaki khnang ba kindup sngosen ei yaki naba ki dei ki brio jongme ban kanong kenti jongme ka ba mela sei nari ijem na pedeng kala warding nar lapan kut ya kijing ruai bat lakar khu ya upat ba to pithu ya kijing kerpat usakri jongme bat ya kijing kerpat kibriu jongme ki Israel da ka basya skori ki kat haba ki khot yeme na ba mela penya khlat yaki na ki jaj benriu baro jong perthai makin long ka banta jongme kumba mela la kular langba Moses usakri jongme man ba mela wan lam yaki kpa jongi nari Egypt ablei kendrat to enda usulmon uladep banterwa tie enda usulmon uladep banterwa yakani baro kejing duai bat kejing kerpat ha utrai ulayang hakmat keduan utrai haba uladem kho siu da ka bakanir yaki kti sabeneng ulayang bat lap kerku ya ki Israel baro ki bayalang da kasur bajam uong long bala kerku utrai ubala ai shong thaj ya upat Israel jong u thik kumba ulakular shamla duna wat kawei kaktien na ka jengkular babha jong u baro kiba ulakran da Moses usakri jong u to utrai ublei jongi undon lem bat ngi kumba uladon bat ki kpa jongi to ino ne lendet yangi khanang ba undup pendem ya ki do nut jongi syau baniat hakil ti jong u baro bat ban rakhe ya ki hukum ki an bat ki rai jong u ya ki ba ula hukum hakik patamen jongi to kini kiktien jonga ki ba ngala karpan hakmat utrai kindon hajan utrai ublei jongi bat sngi bat miet bat to kersian ya ka hok usakri jong u bat ya ka hok upat Israel jong u kat ba don kamman kesngi kumta ba ki jaj benriu baro si perthei kindup tip ba utrai udei ublei ba omdon uwei pan to ai ba kado nut jongi namar kata kan ne scam ha utrai ublei jongi da ka bayat kat kum ki an jong u bat da ka barakhe ki hukum jong u kum menta kasngi ka jingknya kani kadi ka an kamut ka eka jingduai ka ba usulmon uduai kamut ka ba nging di ban le nging di ban rakhe ya ka eka ba ula duai naduk ka donut naduk ka bersim ka jong u ka jingknya ha kasngi jingpen kentang ya ka tempel de usiem bat ki Israel baro rangkat bat u kila terwa ka jingknya hakmat utrai usulmon ula terwa ka jingknya ya bahaya mian
ha utrai arpo hajar ki masi bat chispa arpo hajar kilang brot kumta usim bat ki pa Israel baro kilapan kentang ya ka yeng utrai ha ka ju kasngi usim ulapan kentang ya ka pedeng du jong ka plau haba hakmat ka yeng utrai hangni ula terwa ya ka jing terwa thang ka jing terwa kpu bat ikidkhot kleng jong ki jing terwa ya bahaya mian namar ba kaduan renong karit ban kam nyam ya ka jing terwa thang rangkat ba ki jing terwa kpu ban ki dukhot kleng jong ki jing terwa ya bahaya mian hakata kapur Solomon ula pendongi ki jing khawai buram ya ki Israel baro ya upat pajba pajsan nadu lenti hamat hadu hawadu Egypt hakmat utrai henyau sngi lenter hakasngi kabapra ula pa lej no ya kibriu kila aingu ya usiem ban kila lej shala ki yeng lasem dakadunut kabakmen ban kabasngobha na kabanta ka jing bha baro ba utrai ula pen I ha udabet usakri jung u ban ha ki Israel ki pa jung u kani ka jutang jung blai kani ka ketin jung blai ngas ngongu yu blai timanta haba pi usngau na kitab jung siem mo don ki ba jupuli ba don ki bompat jupuli ba ngidei ban sedang naladi ngidei ban wat baniat naladi namar ba ketempul jung ublei nangkong kade gani habang iraki ki hukum jung u bat da ka bang ile ya ka ka ba la bantai yang I ban le ya kalenti ka badai lani bangin num yat kan riang ti nangkong hi kade ka donut jungi amdan mano nangi ubala ban penhok yeno lani bangin ong bet ba uta ubriu ulong ubahok mo ndaw layap hendre ingan ong ipi ba lada unu ubriu uyat kan riang ba lada terwa kata nakadonut kemensim jung u hakmat jung ublei bo yasuk lani ba unom le syu ya kata ka ba ujule hang tahi ublei unsngap ya ke jing duai ba ke jing kerpat ke jung u ti hendre lada uta ubriu tre hiru ban kala mon hiru ban le ya kalenti ka babek te kamot amdon jung ma kamot kata ka ba kiles ni boro kawan hap hiya ke jing im gujung ki ti dena takada ba kum kibriu wat sunget yeno mo balamap ki pop kamla banlong lada phi hinaladi phim shimla ba be ya kata ka jingle la jong lani phim shimla ka lana ka donut ko jong phi bat phim shimla sungu si hiru ke jingle la jong ki pop ko ba phi le bat phim shimla kan mau ki ba phi le snio yeno kamut kata kan jahi ha ka jing im ka jongi ladang im shimla kalahi na ka donut ka mensem ka jongi ti kumnongin keno bat yanongin ong haba ki jingle baro khoj ki de na la dehi te de na kata kataw da ka ba phi pulie da ka ba phi wat banya kawai pa kawai ka bala tho bible ka bible ka kanriang hanre de ka donut ka jongi hi ka ba kanriang de ka mensem jongi hi ka ba kanriang de bangil asya elam bakla haki ki ba pen kelany ya ka ketien ka jung ublai te de na takataw ngihap an sngutu hinaladi ti hangni boro khoj lada ngiyakran hak syapang jongki balang kristan hangni mo kaweru kabalatho ka bible kim shimlali te kum nongin ong balingin sngoram balingin leran balingin ngindom namara bangayu I bakam shimlalong kumta kumbalatho ka bible tinga hapan kran te de na takadaw bang tungin perkhat hinaladi tungin puson hinaladi tungin pulie naladehi lada phi pulie khandiat phi sngutu sibun kan khambha bania ka ba phi pulie sibun handrai khandiat ru phim sngutu pan
ti tang ngaget tang kini kentian pinya perkat inala dia pinya puson hinala dia bat pinya pule hiru nala dia ti tang kini kentian kublai siboni pi baro kami masuk kemen to ai bo beli trekenrat undur rangkat bat ngabat pi ha kijing le kijing kam kijongi kijing tre kijing tak kijongi un ai ngi kijing ko jingkia un ai ngi kijing ya teli kijing stu jingmun ban ki ki ba kenang man bha ha kani kijat benri kujongi tang kini kentian kublai siboni pi baro kami masuk kemen